Habakran na lo katanat lan UEM katanat ba titas khan ulai thu ba ke isi kalarai ban pen bahabat pen klan chusu ya karukom trikam na marka de katanat ka bape ya ka jinglum kidikot ka jing ainu objection certificate ban bu kharkhana dukan bat kiwi kiwi ulo angru ba na marka jingsi ko de no do arjar khatwe kumta larai ban Kyntiew no ya ka jingsi na ka balong baro shikata Kami ka lan department ke jungi ke ju ai ke jing sekri ya ki pat ba ha ka ban penbiang ya ki records ban ai ki NOC ki prepare apa ki apply ki bubun ki la kalong ha ka industry la kalong ha ka mining la kalong ha ka land development ni ki nu ki kam ki ba ki pat ba ki ba ha apa ka district council ke jungi ki de ban ne ki ha ban apply ki NOC ke jungi ba ki tun kam ya ka map ke jungi te namar ba kani ka rate mo ka fees ka ba ki ha ban sale la revise last hando ka 6,000 hatway dia ba hadin kata kam semdan kono no revision tinggal i slow day ba kum ka isi ban Kyntiew no ya kani ka fees namar kumangan su ai nuksa ka don ka bai pata ngi ju issue ki pata seki tu ki priu ki babat pata na po district council ngi lap ba ka pata fees ka ri tang show tengka ta mo ka mo ka por mentas show tengka kam don dor su ta ka daw ngi la Kyntiew no na ka show tengka ya abu no aspa tengka nang tak kham tam ban te la kam ru ya ka jingwan jo ki breu ki banabar ban set up industry hangi lani ban snagi nu ki business mo te nakaliang ka jungi ngi la parking ka ni ru ba ban Kyntiew ya ka fees na ka existing syaki fees ki bathamai hadin ke jing ai NOC pathar khaput UEM ulakan turu ya kinong sensar snong ba kim de satya ban ai ki NOC sha kinu ki kharkhana klam ka jingtep jong ka district council Penong ba nakaliang jungi ngin sa ai da ka instruction ka ba tenge sebaro ki klik nong sensar ba kim de ban ai ka nu ka NOC klam da yo ya ka jingbit na ni ya ka jing approval na po district council nakaliang UCM ulai thu ru balap tha ya katanan MEECL baki day ban yo jingbet shwa na ka council haswa bakin bu eki line boarding he hakashnong umyarong bat tham lai thuru bakate ka kam latip hadien bo rang ba shnong ulapan tip shaka council bak MEECL hakachaka bakan pan NOC na ka district council kelalek pen ban show rang ba shnong kali direct shau shnong sito rang ba shnong khlem dakan di okti ningi ru tu rang ba shnong pat uwan ban panya ka NOC ningi na ka bentaka tika project tei de hangni haga isi ki jungi pangila shim ba kani kalong kamli galenti bagai MCL kan le chorang ba shnong borang ba shnong approach singi de ga ai ka bangi kwa mangi kalong ba ngum no ka MCL ka ban approach direct singi namar ke cloud jungi hakaju policy am ul ongru bakila IT ya UEM katnat fisheries ba michalwan khar banwa dikila jirap khanang baki pungdok kha ki baka council kin susep e kai kon ki we ka yes tang ka rido kha namar ngi haning idon tika pung te po laila te ngidon lang apung to ka do kha pa kaduna ka bri do kha ka bambiang te matang idon bot ngiyo iem belum export ha gido kha udai no supply do khang te ko yudu te ka ngang mos ngo ai jing tip jong la tip gilat ganti babun ba te la suggest ne ba unle sibun ba gilat ganti kumno ban ban bit bambiang bat kumno ban ra ru scheme sa ba leng ba ka ne ka NFDB ka National Fish Development Board na tay kren ru na ka tribal affairs na mari ang dingi api ka scheme natin po government ne kan long hitik kung mangisyo ito ki individual scheme kung government ka ay ka alot siki ayu siki paiba tika district council tika mday tika kadiga autonomous body ka institution tika bangihapan kami pa dia paiba tina kata-kata na kaleng yung iyam ko apan simkhiay na ibenta ban ayuat hit ka scheme nang tina sogar kami KEM jong ka professional tax ka kong Magdalene Saukme ko ong bakidon kam ban khangla ye kijingla e khajda sabar bante alakam yakani ka kong Magdalene Saukme ko ong bada ka jingle computerized lut kin salap lut ye kibri ki bam jusiu ki khajna ba fair ki bam jusiu barosi kata leakage kumba ka department ka jonga ka banga ba ka taxation ye ko kumsi ka professional tax banta be leakage ha ka ba kibri ki wan ban siu ada ki siu em mal usnem dan ki lat arsnem laisnem ngi kwa computerized ye baro ki department don ki department ki ba ngi haban remodify ya ki software redevelop da ka jing trilang ba NIC te kum tangi kermen da ka jing ya menjur lang jong ki isi ngi la computerized ya baro ki department ki ba don hapoh district council te ngi ngets kem la da ngi la ban implement
ya kene ngila bantap kum fingin main thing rim gentap ya leakage nambar da ngila don ni ki software ngila bantip menu ba klamsio menu ba laj na kisnem arsnem kum bagi pak ki notice te halor kata te da ngidon kene ngila ban follow up ke step by step Nakaliang ba polling do IM katanat taung komiti ulai thu ba ka executive committee kalarai banyakran bar sarkar jela halo kamat ka bede ba kacing petrikam ya ka building bylaws namar haka notification ka balami ka khlam krani ya halo ki jaka ki bahab apa atamos district council ka bading kong shwa ka longbet ka ni ka kanong rim jong ka jing peniakla ya ka bor jong ki EDC na ka muda kat kum ka notification ka dai ka building bylaws araja Khadc kaba dan klam mention what ia contain autonomous district council areas di nakata kada ni meeting kaba ngila de besong ngila ya rai ba ka basis jong ka jingi kan jungi bat ka sarkar nang ni syakmat kan nong baik ador ka basis jong ka 6 schedule bat bangin frame ya ki bylaws jong ka council hak basis jong ka 6 schedule pat bangin refer ru ekne ka act jong ka GHADC kandai spa nyugusan kemudian ka village and town administration act jong ka kandai spa nyugusan de ka jingtmu jong gani ka bang report mendak ka sngi hak isi kalong ba nang ni ka isi ka jong kan yang hape pendek bagi state government naga daw jong kene confusion kepala wanra ya ka jing jenjar ki pat ba kamtam ki to ki bashnayeng daga ba ki let ki bank but ki financial institutions ban yo ban sanction ki loan application jong ki de ka ba ngilale hakini ki kniat sngi ka ba ngala report dum daga sngi kolong ba nak benda ka interim period kat bangin 4 don ni ki bylaws bala scam bat bangin 4 don ke authority ke banlong nak benda ki EDC areas ngilanang issue ya ke city shaki bank ba ya borok ki building ki autonomous district council areas ki G+3 ki bank ngila ada ka direction mungkin sanction ki don application jongki tegene kan long ke jing yarap kamtam pina media bakin problem kadang ba ki ba ki sakut ki loan application jongki lapan clear no tenrai ke permanent solution bre ya ka demarcation pihak ya ka buat apa dengan state government but ke district council kan chong ha kan ni ka ka presentation ke jong ka council syak state government ka ba ha kan ni ka teo panwan ngini chong sasisian biang kum kan ni ka committee ko ladap chong panang dong ngin salek ka state government but la menjur mendagasngi bagin move shwa ya kan ya bangin amend ya ka definition jongki right to franchise ka hop jongki beri ban jit ya ka tahun community akwa ingin penkela ya kan ya ka definition na ka to pedon hak ED rules for citizen of India who is a resident of the district shaka khasi resident of the district pemut datangki khasi gila ban don benda ke bajir yaki member joki town committee bat ke baat bede kolong ba ya ko ba pitip hakasnya meladap keladon ke bala approve da ka ni ka council ya amendment yo rule 18 ndai ya ka baka state government kamshimna menjur bat tindakan mau kelam menjur pan ya ka print ya kini ke notification haka state gazette di nak benda kani ke benda kolong haswa bengin stang ya kini ka proses ban update ya electoral roll pun ter ngin ke senjam ke penikong kolong ba ngin move ya kini link ba ka executive order ba ka definition jong nong sabut ke depan khasi resident jong ka tugas nang hak juga por ke executive committee hapoh kiajingialam jong IM development ba marchel mukhemul ong bagalara ya ka skim jong Mdc lani ka special assistant grant ka basan folklore on samno Shiklur cabaro ki arknai ngut Mdc kumtau la kentui bro Mdc bakin phano ekjing terwa jong ki saka konsel khnang ba onla manya sakmat yakikam kijam aka pat 9A 9A jong ko constitution tinyo ya kran hakini ki nai ada
dan dari kampat poi si bakut nama ba kawan no election api la release ya ka mau tang 34 crore ini dia keren tang ya 34 crore ada nang tu ka ni ke bo kam syai kam tikenapa temenka mo la pular daga ministry bayar kena ka amount remaining amount kemudian nyngkong ki pelaj 34 crore de 15 crore ka sa nama kawan no ka MP ni sa dan dari kila pular bu immediately hadir berkelaput ketika MP bisa disabar bisa pelajnya ketika mau remaining amount of 15 de ketika mau paro ngai bayar kok buat 52 come 52 kedai 50 crore 17 lakhs 95,000 Kibat ya kini mentang mulai gerai bangin pentrai kam no kerke ya ka atau bengibo lupa kumba hapoh Shiklur ini min ai Skim Mdc paro makin phra ya ka recommendation ka profesor bat kumcu ka executive committee bahkan la pino hitam ke bak kam kerpang bat belum urgent lene atau no kono bat ya kini nila ada brai bat approve dari executive committee na banyak cekmat ban pentrai